U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma u la ïathuh ba ka jingkyrshan jong ki san ngut ki MLA jong ka party Congress kan dang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, ym tang hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ, hynrei wat habar ka ïing dorbar thaw aiñ ruh kumjuh. U Myntri Rangbah u la ïathuh ba mynta ka janmiet kan don ka jingïalang jong ka MDA, ha kaba baroh ki MLA jong ki party kiba la synrop lang ha ka sorkar MDA kin wan ban ïashim bynta lang, kaba kynthup lang ruh ïa ki MLA jong ka party Congress kiba la wan ban kyrshan ïa ka sorkar dang shen. U Myntri Rangbah u la ïathuh ba la phah ktien ïa ki san ngut ki MLA jong ka party Congress ban wan ban ïashim bynta ha ka jingïalang jong ka MDA kaban long mynta ka janmiet. MDA camp, MDA group. So tomorrow they are also part of you. So they're coming to the meeting right now also. Okay, so yeah, I've invited them for the meeting today in the evening. How do you look at it, whether this will strengthen in the assembly? No, I've always believed that, you know, when we are working together in a positive way and keeping the agenda of the people in mind, it's good. And as I said, they have come in a very positive spirit to work together with the government. I'm sure that it will strengthen us not just in the house but even outside the house.